Ki jingïakren kiba kyrpang bad ki briew kiba kyrpang. Na u nongpathai sha phi ngi wanrah khnang. Ha ki spah snem kiba mynshuwa, ki briew kiba lah ban thied ïa ki kali ki dei ki briew kiba riewspah bad kiba wan na ki longïing longsem kiba dap kiba biang. Hynrei ha kine ki spah snem kiba mynta, shisien ong lah ban ong ba ka la kylla khongpong, namar ki briew kiba don ïa u kulai ki dei ki briew kiba riewspah bad ki longïing longsem kiba dap kiba biang. Wat la ki don ruh ïa ki kali kiba rem dor kaba ki pyndonkam man la ka sngi. Kine ki kyntien ki dei ruh ki kyntien kiba la thoh bad ringdur bad poi kynmaw ban buh lang ha kane ka rukom ban pyrkhat da mano re da kaba buh ha ki rynsan social media. Bad uwei na ki briew kiba kham kyrpang uba shong ba sah shaphang mihngi jong ka Ri Bhoi District, ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Bishar L Dhar, u la pynkynmaw ïa kine ki kyntien. Une u rangbah u la don 52 snem ka rta, uba sah ha ka shnong Lumdaitkhla, Bhoirymbong. Une u rangbah u dei ïa uba la tip da baroh ki briew kiba don sha katei ka thaiñ ba u dei uba ïeit bha ïa ki mrad bad kham kyrpang eh ïa ki kulai bad ki ksew. Ba dang rit ong trot u dang pula. Ha ka jingleit ïakynduh na ka kynhun jong ngi u nongpathai ïa une u rangbah, ngi la ïoh ïa ka lad ban ïakren bad ïathuh khana bad une u rangbah, uba da long shisha u rangbah uba stad bad uba don bha ka jingpyrkhat kaba kham pher. Bad ka sur kren jong u ruh ka long bha kaba shai. Bad marsien tip ba u dei uba ïeit bha ïa ki kulai, haba sngap ïa ka rukom kren, ka ïabeh bha bad ka rukom kren jong ki cowboy ha ki phlim phareng. Haba ngi ïoh ïa ka lad ban ïashongkai shipor bad u, u la ïathuh khana shibun kiei kiei kiba u don bha ïa ka jingïeit kaba kyrpang ïa ki kulai, bad u don ruh ïa ka jingtip shibun bah halor ka jinglong jingman jong ki kulai. U Bah Bishar u don lai tylli ki kulai, uwei u kulai kpa, kawei ka kulai kmie, bad uwei u khun. Une u rangbah u don ruh ïa ki tiar ki tar kiba pyndonkam ban shong kulai, ban riam ban beit kum u cowboy, ha kaba kiba bun ki tiar ki tar ki dei kiba u phah wanrah na shabar ri, bad kiba bun ki dei na ri sepngi. Ye than kane. Brake, clutch. Ni long jan jadu, ha, lai sang, la dei pun, ha. Ini kita satu pak. Steering. Yang steering, no? Ring kita na. Na churing yang telur sa. U Bah Bishar L Dhar u la ong ba ban ri ïa ki kulai kam dei ka kam kaba jynjar, hynrei ka dei ka kam kaba suk lada kiba ri kulai ki don ïa ka jingïeit ïa ki mrad. Sa kawei ruh ba ki kulai kim ju don ïa ka jingpang lane ka jingshitom. Da kaba ong ruh ba lada shu bud tynneng da kaba shu kwah ban ri, namar ba ïohi ba ri kiwei te kam don jingmut bad ka long pynban kum ka jinglehbeiñ ïa ki kulai. Hynrei lada don ka jingmut ban ri ïa ki bad leh bha bad ban sumar bha ïa ki, te wat U Blei na jrong ruh un ai ka jingkyrkhu ïa kita kiba leh bha ïa ki jingthaw jong u. U Bah Bishar u la ong ruh ba kine ki kulai jong u ki dei kiba u la dep ban phah hikai pyntbit bad kiba la nang bha ban mareh haba don u nongshong. Ha kane ka sngi na ka liang jong ngi haba ngi kyrpad ban leit pyni ïa ka rukom shong kulai jong une u rangbah, ngi la ïoh ruh ïa ka lad ban ïashong mlien lang bad mad ïa ka jingsngewtynnat ban ïoh shongkai hajrong kulai kaba ngim pat ju ïoh koit ban ïashong kulai. Bat bor ar, bat equal combat. Sngewbha ba, ïa shong kulai. Ai, ai, srong, oh, oh, tu. Dan ngelak bentan srong. Haba mareh une u kulai jong u Bah Bishar ha Ïew Bhoirymbong, ki paidbah kiba don ha ïew ki la shu ïa ang bad peit rymmuiñ da ka jingïaitynnad. Namar ka jingitynnad jong ki kulai jong u kiba u sumar bha bad u pynitynnad bha, ka la pynlong ruh ïa ki nongak phlim ka jylla ba kin wan ban pan ïa u kulai jong u, uba kyrteng u Buldung, ban pynmih ha ki video jong ki. Kawei na ki video kaba ïaid ïew bha ka dei ka jingrwai na ka phlim Ka Daw, kaba la pynmih da ka Kiki Garot Studio, kaba la shim bynta da ki nongak phlim kiba paw ka jylla, kiba kynthup ïa u Ïarap Buam bad ka Wanri Pyngrope. Kane syntiew ba phuh thaba, ki biang ki rong ki tur ïa nga. Ïa ki nga mon nga kiar pynban, namar ïa phi jingsngew kata. Phi tang marwei ba i biang than. To ngin ïa sngap khyndiat ka jingïakren jong ngi bad u Bah Bishar L Dhar. Ka jingsngewtynnat ka long ta hi, nga don ka jingsngewtynnat ka hobby ban sngewtynnat ïa ki mrad, ki ksew, ki kulai, ki jingri baroh hi. Tangba kham kyrpang te ka dei kulai. Namar naduh dang rit, naduh ka por dang leit skul mynshuwa ngi kham por ba leit skul ngi ba sah hostel bad ki phadar mynta. Ngi shait peit bad kine ki film cowboy. Ki Arizona, film Johnny West, Django, Ringo, bun bha ki film. Te la i beit mynta la man ka por, la man ka por, la pynlong ïa kata ka mynsiem kwah pynlong lem kumta ita. Peit kitu ki jaka, ki puta, ki tiar, ki tar, nangta ki riam. Te hadien tu long katu ka jinglong ka ktik beit naduh mynshuwa haduh ban da heh. Kwah beit ban long kumtu. Te da la mynta la heh hadien la thied kulai. La pyrshang hi ban leh hatu ka por te pat don ra kine ki online ki, pat don ra ki snem 2001, pat don ra kitu. Te mut ngi dang shu pyrshang shna la jong tu phah welding shna da ki plan kumno ban ïa ka jin katu ka saddle ba shong kulai. Ba eh ba shna katu te ngi plan pyrshang beit tangba skui skui long kita ba kan skhem hi kum kane ka foreign saddle te ka pher, ka jin phareng te ka pher. Ka jin Khasi te teng teng te hap. Ka jin Khasi nga la ïoh hi mynshuwa don ki rangbah. Ka poi dor ngam tip ruh kano tangba nga hatu ka por nga thied la thied second hand ïoh 800. Tangba long ba kan long hi kum kaba long kum kine te ka pher. La bun ki kulai la ri namar ba tang kiba don bad nga te tang une uwei te ba la slem. Une kyrteng u Buldung, une shu ai sngewbha ki paralok. Mar ki la bat naduh ba dang dap shi snem. Ki bat ma ki 2 snem. Te mat kum biang shu rukom ri rukom. Long kumba nga shait ong hi naduh mynshuwa nga ong ba lada phi kwah ïa kano kano ka jingkwah. Lada phim don ka jingthrang naduh mynsiem bha ba nai. Shu ba kwah ban ri kulai. Shu i don kiba thied kulai na nga ruh don hi. Tang ba i ba shong kulai ma nga pan thied. Da ong ma nga 30 40 ai. Tang shi taïew la ngi. Poi shuh ban teh, poi shuh ban ïa lada phim don hi naduh mynsiem bha ba. Kum ka jingpynshlur ïa ki khynnah samla ïa baroh ka long ba bha ba nai. Haba phi don ka jingthrang naduh mynsiem leh ïa kata ka kam. Phi kwah. Ba katno snem phi la don kane ka jingri kulai ha ïing? Nga naduh 2001. Te utu hadien 3 snem 4 snem khlad noh. Te utu ka por te ïa duk ïa kyrduh te kwah kulai biang la jynjar shano ne wat. Te mat haduh 2018. Phi don kine ki kulai mynta lai tylli, naei phi wanrah? Saw tylli. Oh, saw tylli. Naei phi wanrah? Une uwei te ba na Nongstoiñ. Une de ba shu ai paralok, ai sngewbha paralok. Dani na poh Mrynjah. Te katu ka kmie pat ka dei na poh Tyrso. Une pat u khun la jan ryngkat ka kpa dang don shi snem, shi snem 10 bnai. Phi leh kumno pat ban sumar, ban ai dawai, ban ai bam ïa kine ki kulai? Kim ïa pang re te, donkam dawai re. Shu ai beit tang ki kynja vitamin ki tu sa. Donkam hi re kitu kitu, donkam beit tang ka bam kaba biang. Sumar ïa ki lait ban mong ban ïa. Ki dawai ba nga ai te tang da mong, nga don lypa ki spray dawai kylan. Lait nangta da pang da shitom da kita te. Pat shem re ba long kumta. Kam ju don ka jingleh injek. Ah, ïa don ra. Namar u kulai hi naduh mynta mynta shen ba pang ka mut la kut. U don ka jingpang ïap ïong ba ki ong shen ba ïoh ka jingpang ka mut la. Ym lah shuh ban sumar. Tang kawei ka jingpang kaba lah ban sumar katu ba por ba mih phlang thymmai. Bnai March, April kitu don utu u ñiang saba. Te utu te mynshuwa te shait don uwei u rangbah u tymmen. Shait ai uta dawai tang shu dih pyndih da uta la jem. Te mynta te naduh ba la khlad tu te la jynjar tip shano ne wat. Uta te tang da ïoh uta u jingpang te une u thylliej khoh. Te u shitom ha ban bam. Lait nangta te u kulai kham ju pang ra. Te tang kata ka jingpang ïap ïong kaba ki ong. Sim la ïoh katu te u kulai long khibit phet ruma shi stai tang khuh sha maw sha ding. Tu te la kut lei. Te kumba ngi mane utu u kulai u pang khmat. Utu naduh ba poi sha nga la dei ba shah sit. Ïa sit ki khynnah da ka jri. Te naduh ba poi ha kti jong nga la long lypa utu. Utu la pyrshang ban leh na dong sha dong la khot nong sumar la shuwa. Te ta ka daw long ba namar ba u long ha katu ka dur te nga kwah ban ïoh na u khun. Te mynta la ïoh na u khun te tharai sa ha bnai March la ïoh biang sa uwei. Te phi mynta mo ma phi ong phi don uwei pa uwei kmie kulai mynta la ïoh khun por ba ka armet por ba phi pynkha ïa to phi leh mo. Kha la jong ka shalom. Kha shalom te dep pata te shil pynïakhlad tang ba por ba kha kulai. Ïa u kpa la hap teh sha jngai. Te katkum ka jingngeit hi ka naduh mynshuwa ki ong ba lada don lang tu kpa te un bam ïa tu khon. Namar ka jingïaknieh ïa tu ki ong ka don ka jingïaknieh long syiem. Lada ka don ka khana ki ong ba long ba kulai da ha ngi ki Khasi ne phareng ne dkhar ne baroh ki kheiñ ba dei khuncha syiem phi. Ki leit thma ki leit na dong sha dong da kulai da dei u syiem. Te u syiem hi barabor long kwah ba nga hi ngan long heh. Te lada kha kane ka kha khon kulai te da don u chan un bam ïa tu pynïap ïa tu khon. Te da la heh ba hadien ar bnai lai bnai te da leh chan la bha. Ym hadien san ruh bnai. Te la long da dang rit di mare kha te ka mut long ruh ban pyntur. Te na kata ka daw lada phi i ba sa ki shnong kiba ki pyllait ïa ki kulai tu. Katu ka kulai kmie da ka mut ban kha ka leit kha phet ka sha khlaw. Da la kham slem la kham heh tu khon wan ïalam ban pyni ka. Sha ba don ka kmie sha ba don u kpa. Kata dei ka rukom. Nangta u kulai pat uba ri, kum uba kha ha ïing, kum une. Une uba kha ha ïing, kum lada phi pyllait khlem teh ruh biang beit. Te kum kine pat ba shu wanrah nawei. Shu buh madan Nongstoiñ, mar ïa pyllait phi madan, lashai mynstep la poi Nongstoiñ. Kata ka rukom jong ki. Poi ïing beit kin wad beit shano jaka ba ki wan. Tang ba long ba ngi pat ba teh beit te la neh, te ta ka daw nga namar ba tieng ïoh phet, u phet, phet u man ka por. Te nga ïa wad na ka kulai kmie sa. Da la ïoh kulai kmie pat te teh tang ka kulai kmie tu u kpa la. Long la don beit u jan. Te mynta ka mut ka longïing jong ki ka la skhem. Donkam ka sulai shuh nai tension shuh ban leit teh kulai leit wad kulai namar mynshuwa te 4-5 kilometer hap leit wad. Shano chah kulai hap ïa ban ïa wad kulai. Te mynta te ki la don ka family kaba biang. Te donkam shuh ban ïa wad. Khyndiat kane ka namar ba kine kulai mo ki mrad. Te kim da don than ki jingtip, hai phi phah hikai pat kiba phi long ban shong, phi long ban leit shuh, phi ban ym tyngkhuh ki briew ki. Katu te long kumne, une dei ba la dep shon poi ha nga u la dep hikai lypa ki trai. Te une u khun da mynta hi dang shi bnai dang wan phah train. Ki don ki khar Nepali sha ta shapoh Umru. Te uwei uba la dep die nga da phi i don tu ka film tu ka daw. Utu ruh dei kulai jong nga utu la dep die shapoh UKC. Te utu te ka daw. Ha, utu ka jingrwai ka daw. Kulai jong nga utu. Hai phi ki ïalam utu kulai jong phi. Shapoh UKC. Don ka resort hatu. Te don tu uwei paralok u la u shim na nga. Te kitu ki leh ïa film na hatu. Utu ba nga thied napoh Pariong. Te u kulai, u kyrteng jong utu u kulai u dei u Kohyong. Kohyong. Te utu la poi shatu. Te la sngewtynnat hi. Te nga mynta pat une uba hikai, pynhikai don Khasi, ba pynhikai pynsah juti sah ksat tu. Te utu mynta la kham long la rangbah te la kham salia phi ban pynhikai ong la sngewthait. Te mynta kane ïa une u khon da phah ma nga sha Tyrso, sha Umru. Sha Umru pat don ki khar Nepali. Namar utu khar Nepali pat ba don hatai dang kham samla. Te ïa la jong la sah u 10 snem shapoh Dubai. Te sha Dubai u ka jaka ba sah u shatai ba dei mynta ban raise kulai. Te ta ka daw long don bok ba ïoh ïoh dang ïoh number phone contact. Te nga ïakren ka dor, te u ong haduh ban da nang 3000 te nga i buh i kulai. Mar ïa wan la i ba la nang te, se wi wa 3000 la. phi lah ban batai shaphang ka jingïaieit jong phi bad kine ki kulai jong phi bad kaei ka. Phi la ïohi kumtu mynne. Da shong ma phi shong mano mano da lei ba nga shakhmat ki bud. Te da nga ïeng kitu ki ïeng. Te tang katu tharai la sngewthuh hi. Katno kata ka jingïeit. Lada lei kiwei kiwei te mut nym bud ra. Lada lei ba nga shakhmat. Ha por ba nga ïaid u kulai ruh bud. Da lada ïeng te u ruh ïeng lang te. Kata sa long. Kawei ka jingleh ïeit, ka jingpynsngewtynnat ïa ki. Kaei ka jingïakren jong ki paidbah paidbah kum para marjan ki hangtei jaka ba nong ïoh kumtu ki bun briew. Kaei phi shah ïoh ki jingïakren jong kitu? Ïoh te tharai kata te don jingphylla baroh hi ki long ki sngewtynnat. Phi i napoh dukan ïa mih lut, napoh ïa mih lut kumtu da don ba shong. Ki ïa mih. Namar ba long ba kine ki dei kiba la don lypa naduh mynta te dei ba nga shna ma nga ki dang mih te ka la don lypa te. Shu long ba ki la jan duh. Te lada ha nga lei marwei te nga kwah ba lada don ba ri lut baroh shi ri Khasi ban im biang ban neh biang kata nga sngewtynnat. Namar mynshuwa kane ka madan Kurkalang ka dei ka jaka kaba ki kulai na tai na sor Shillong na Mawtawar. Ki ong nga wad u khaw ruh mynta ki mynshuwa ki ong khaw Mawtawar. Ki pynlang na ni Ri Bhoi jong ngi ki pynpoi da ki kulai haduh ha Mawtawar. Na tu ki supply sha sor. Te wat ki kulai ruh kulai kit khaw mynshuwa ki jong Bah Mo, Bah Shro. Kitu mynshuwa ki dei ki nongwan kit khaw. Wan thied khaw shaduh Mawlasnai. Ki leit die sha sor. Ki wan da kulai. Uwei uwei u rah kulai hynriew hynñiew tylli. Ha ka por tlang, da la pyllait kulai na Mawlai na Mawtawar. Ki kulai baroh ki wan poi shane sha madan Kurkalang, shane sha them Ri Bhoi. Te da la jan kut ka tlang, kita ki nong Mawlai ki wan hiar wan, bad ki tyllai wan kem kulai, kulai lajong lajong. Ki ïalam biang sha ïing. Te ka mut ba ka jingïadei bad u kulai kam dei shuh barim. Te kumba phi i mynne, la tang shu sngew kiba sawa, ki paidbah tang shu sngew kiba sawa. Ketak, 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 sawa ka sur juti kulai, khamtam lei tu ba ïaid kodom. Kata la pynsir lypa ïa kata ka jingsngew jong ki. Long ba hon kali. Phi ñiah kali. La long ba shu kren juk snoh kyndit. Ïaid ki khynnah skul ne ki samla kynthei tar. Ïa hon pit. Phai dien ki kumtu. Ka don kata ka sap ka kumno kumno kaba pynlong ïa ki ban phai shadien. Da dei khynnah skul ne kino kino syn bai pit ka hon phai beit. Te kulai tang shu sngew kitu ki sur ka sound jong katu ka ki juti kulai. La ïa mih. Te ngan ong kumno nga lei nang ong ira. Khlem ong nga wan mih ïa peit kulai. Nga shong ïa la jong te. Teng teng la hap ong shuh shuh. Ha katu ka por pat mo. Kumno ong ha katu ka por kaba ki briew ki wan peit phi sngew kumno ïa lade ba phi don ha jrong kulai. Sngew nang her namar para shnong suda te shu sngew ïa biang hi. Shu sngew ba tang nga ba don kulai te kata hi. La ïa don kwah ban ïa don lang. La ïa don lang lei baroh te. Sngewtynnat. Kine ki tiar mo kiba phi teh ïa kulai phi, kine ki tupia ki pyrkhat ki leh kumno phi thied phi ïoh ai. Ki tupia mynshuwa tu 2001 haduh ar hajar katno tu dang ïoh beit na Shillong. Dalton Massar. Naduh pret ki juti baroh jingdonkam ïoh lut na tu. Te naduh tu por ba la duh ki kulai ha sor, la sangeh tu ki kali kulai. Te la jynjar bha. Hadien mynta ba la mih kine ki online jong nga wat, suki, suki, suki nga lap na India Mart. Da lap India Mart sdang ban ïoh sa ki number contact tu. Te kat ki tiar ba donkam da nga peit tu te la ïoh beit. Naduh u prek tang ba long ma shu ban ïoh na Shillong. Mynshuwa te juti kulai ïoh na Shillong 10 tyngka, 20 tyngka. Te man ba leit Shillong te la kit. U prek ïoh 2 tyngka 3 tyngka wei. Mynta u prek 100 tylli la poi 1700. U prek sah juti kulai. Te ïoh tur phah beit na Nabar, baroh Nabar beit na Kanpur, UP. Shu phah beit na tai hi la ïa don contact beit bad kita na tai shu pyni beit tang ka dur une une donkam ki la pynpoi beit. La suk shi rukom. Te kane ka jingdon jong phi kine kulai ki shah don ne em ki briew kiba shu kwah wan phah hikai ïa u re wan shong kai mlien. Bun man ka por kiba kwah wan shong bun beit kiba contact kiba phone. Tang ba long ba mynta ki khon ïa don beit sha Shillong te kham shitom. Te don teng teng pat ba nga phah pynshong kine ki khynnah rit ne. Khynnah te man ka sngi ïa shong kai beit kine kulai. Namar kulai hi la lah ban shong beit man la kumno kumno arsien laisien shi taïew bha. Te ba phin ong beit tang ba la don kulai te ïeh beit baroh shi snem te. Ta te la kut ka speed namar ba u donkam te ban shong. Te une mynta la hynñiew bnai khlem shong ra. Namar ba ki khon la ïa don sha Shillong. Te dang ïa pyrshang biang mynshisngi mar ïa shong. Oh dang biang. Te une wei pat te ba la ïa shong beit namar ba dang shu wan train te ma. Te u la pass la itynnad hi. Pass la wan tuition nu. Kaei trai phi kwah ban ai ka khubor na ka bynta ki paralok shnong paralok thaw ha kaba ïadei bad ka khubor? Kwah ai ba long kumta kein ba haba don ka lad ka lynti, namar ka don ka kyntien kaba ong, kumno tu ka kyntien kaba ong. Long kumta kein, nga kwah ba la kumno kumno te da ka jingdon jong nga ym dei ban don tang nga. La kumno kumno te man la ki shnong ki dei ban pynneh pynsah kein, da la duh ki kulai te phi ïathuh khana tang ki kulai. Ki khun jong phi, khun jong no, jong no, kumno to kulai. Tang ka dur kulai don ba i re, mynta kwah hati mano ban i ta hati. Hap shu i na TV. Kwah tang mynta ïoh re. Te long kum kitu itynnad te, dei ban long la kumno kumno. Dei hi ban don. Bad ba ka dei ka sport te. Kum shu ong noh, haba phi shong kulai, khih ka met ka phad. Te long kumba mareh eh. Nga teng teng da shong kulai kai tang 10 20 sngewthuh te la sep, teng teng hap ïakhun. Ñiah steering mynta power steering jem ha chai chai. Te da phi ñiah kitu ki kali steering maw mynta eh bha. Phi sngew ba kham ïoh bor kitu. Te wat u kulai ra por ba ñiah phi kulai teng teng ki jingïakhun te ba. Ba shu peit nabar, peit phim cowboy te, itynnad ba utu nongñiah ki jingïakhun hatu ban pynphai u steering, pynïuh ïa ki clutch, wat ïa ki brake shano, u accelerator shano, ba eh bha. Te ka don ka jingong hata, ka ong kumne. 100 years ago, everyone owned a horse. And only the rich own cars. Today, everyone has car, but only, kumno tu kong? But only rich own horse. Te nga katta kam ïahap hi re, ki ong ba tang ki bor spah, nga tam dei bor spah. Long ta ïa ïoh kat ban bam, tang ba ka nyngkong ka dei ka jingdon na mynsiem. Lada phi riewspah kat ba riewspah ruh, lada phim don ka jingkwah na mynsiem, da jingmut ka. Lada phi duk kat ba phi duk ruh, haba phi kwah te. Phi la ïoh kito ba phi hun, phi sngewtynnat. Te kumne te kwah leit sha khlaw mynta don ïarep ïariang, ïarep sying, rep jhur, rep jhep, tu long da leit sha khlaw. Sngewbang te sngewtynnat. Kata kawei, te sa kawei, don ki mrad, ki nongshun. Ka tur u kulai save ba. Don nongshun noh. Nga la shem mynshuwa por ba dang sah ïing wai. Mynmiet don ki riewsniew mat ba wan tip shoh noh na ki ïa na. U kulai pa ïa kyrdem ki jingkhang wan mareh beit u. Namar te jynsur u kulai wan kyrdem jingkhang. Ka mut ngi tip. Te teng teng da leit lynti phi sha khlaw mynmiet don ki ba ap ki riewsniew. Na katu ka lynti ba la don ba ap te ruh u kulai ba leit. Un ïaleh beit nawei. Te da phi pynphai noh nawei, te kata la lait. Haduh kata long ki ïada te. Don ba tip. Nangta ka don kawei ka riewtymmen mynshuwa ne Mawbri. Ki ong ka tymmen, tymmen Sadew. Kata ka shah leit ïew sha Mawlasnai, sha ïew Umwang, ïew Umlaper, nangta kane ka ïew Tyrso. Ha ka por ba ka leit kata tymmen mynshuwa, hynriew tylli kulai ka ïalam. Long la mlien man ka sngi te kumtu ba leit nga mynne u kulai u la bud lei. La pynkit jingkit ha met la leit ma ka sha khmat ïalam kawei la bud. Te mynmiet da poi hata hapoh khlaw Blei ka jaka kaba ma ba ju don ba nud re ban wan lynti namar ba sha don beit ki riewsniew. Da wan ma ka ju don riewsniew re namar ba lai tylli kulai nane, lai nane te. Ar tylli na khmat, ar tylli nadien. Ap ki kulai ju don re ba nud ban tur. Namar ïa u kulai, lada phi teh sha madan, phi ïeh baroh shi miet ju don re ba nud ban tur. Da teh phi masi tang shi trai. 4 kynta phi teh mynmiet da trai tu la chah la kchah. La don baroh. Ïa u kulai te don re ba nud. Namar ba nud la tip stang ba kumno. Stang dei nongtrei jong nga, nongkhon jong nga te nud sa lait nangta te. Ba tur kulmar te. Long ka jingshem jong nga, tip kiwei te tip ruh nga kumno. Shem ma nga kumta, da ba tur kulmar te ïap kan chat u. Te da leit ma ngi ki trai lane kitu ki khynnah kiba la shah shong man ka sngi lane kine ki nongtrei te long bha. Kata ka jing experience ba shem ma ngi kulai. Nalor kine ki kulai. Ki kumba phi don ki ksew em tu. Ki ksew don. Ki jingring ba ki sngewtynnat. Ki ksew ruh nga sngewtynnat hi. Nga don hi kine ki siar, ki turkey. Kine ki snem ba dep te nga buh ki rabbit, ki guinea pig. Te mynta kitu la sangeh, la thait ai bam. Te nga buh stang turkey, siar, sniang. Ban ïathuh khana khyndiat ba beh u ksew mynne, ba phi shong kulai mynta mynne. Katu ka dei ka rukom kumtu hi. Utu uwei u ksew sharai beit kumne hi. Ap beit u baroh shi sngi shi ïa u kulai shitu. Ki la ïa long paralok. Katu ka dei ka rukom hi, te phi peit film cowboy phi lap beit ba u ksew don beit. Ka don ka jingïadei jong ki hi. Te lada phi tang shu pyllait ïa une u kulai mynta pyllait phi leit sha madan te u ksew la leit beit hi u. Sha ruh ba une u kulai un phet shabar jong. Katu ka jaka ba teh u dei ban don tang tu. Te nga pyllait baroh lai tylli saw tylli ki ksew ruh. Kumta hi kine bud lang baroh hi. Ha ka por mynshuwa dang don kata uwei u kulai ba lieh. Ha ka jingshisha nga kine kiba saw kumne kham sngewtynnat nga tang ba long ba ka kwah ba u ba lieh bad ba ïong. Kulai namar ba kumta sa da peit katu ki film jong u, film Zorro. Film Zorro u kulai ba ïong. Sngewtynnat bha. Te da peit phi ka film jong u tu phi sa ñiah bad u kulai ba lieh ba bthuh. Actor cowboy. Klet kyrteng u tu. Bad wan u guli tu ba ak tu ak hi u. Te ka don hi sa ka jingsngewtynnat da ïoh ba lieh bad u ba ïong. Nga la pyrshang ban wad ba ïoh ar mynshuwa da nga ïoh ba lieh. Te ka bam te ka long kumne. Nga mynta nga la kham ai duna namar ba long der ba shong man ka sngi der ba kit jingkit. Te donkam than ki kata ka bam. Tang ba teng teng pyrtlang tang shait thied ka jor. Te da phi ai soh pul teng teng rlong kitu nga shu ai tips. Ka jor soh pul. Kum kitu te mynmiet pat nga ai da u skop nga khleh bad ka mluh kulai. Te mynta snem pat nga pynkylla. Da u kew nga khleh bad u skop bad u kew. Pdem shuwa ïa u kew. Da la jem tu sa ai bam mynmiet mynmiet tang mynmiet. Ki long ki kham tylli kham neh kpoh. Kham neh kpoh da phi tang phlang long jem kpoh eh u shipang shipang. Tu phlang ai hi tang ba long kita ki jingbam dei donkam hi. Da phi kwah ban kham khlaiñ shuh u te mynshuwa te ki da dei ki karne peli ki sha ai pylleng. Ka pylleng ruh ki ai. Ka pylleng syiar. Nangta ka rom. Ka rom ruh sha ai. Ïa u kulai te ki sha theh shi kotar da ka rom na khmut. Ki pyndih. Te ha mder na shitur theh beit na khmut, te khmut sim ba phi la ai rom u kulai u long gorom. Khamtam u pyrtlang. Te da shong phi tharai nane na bong sha umroi te khmut. Lang ma 10 minit la poi. Mar long gorom met tu de kulai ba tymmen la ïoh khor kyndit tak te mut la. La kham her. Kata ban pyngorom met. Te ki sha ai ka pylleng. Ka don em ka por kaba phi leit jingleit da une u kulai kham sha jngai? O don. Kat haduh ai phi leit? Sha Mawbri, sha Larbang tu. Tang ba mynta te nga la kham sangeh, kham bun ba leit ki khon. Ki khon te ki sha ïa leit kai sha Larbang. Sha Kyrdem. Kane lynti lem shyiap sha duh sha Mawskhnam tu. Ïa wat u ki long, ïa wat u ki lynti kiba long khlaw ta. Nder surok. Kham subang ba ki lynti ba long khlaw. Ban shong da kulai sngewtynnat hi na khlaw. La surok pat long tas kham subang ki lynti khlaw, lynti khyndew tu. Te da phi ñiah na poh surok pat ïa mih than ki briew, shu wit hi teng teng. La ïa mih lut na poh man la ki ïing ki sem ïa bah bad khon bad kti. Te da phi leit na khlaw, na khlaw, na khlaw pat long da kawei ka rukom sngewtynnat. Te ka jingkwah ban ong ma nga tang kata hi, nga ong ba kawei ka long ba kumba la shem ma nga ka long ba bun kiba pan kulai, pan thied kulai. Te sngewbha wat nym lada phi kwah naduh dohnud, naduh mynsiem ban leh kano kano ka kam long. Lada phi shu kwah, phi shu ibang tang ba leh ba nga phin tneng. Te la long ba phin ibeiñ ïa utu u kulai da la thied. Te hajuh shi hajuh, taïew taïew, ka phlang ka don re ka na dong sha dong khlem ïoh phlang khlem ïoh bam. Te katu te long phi leh beiñ ïa ki mrad. Te wat da ka tharai ka aiñ ruh ka khang kum kitu. Te haba phi ri ïa ki, phi pynbiang ïa ki, phi sumar ïa ki, te tharai U Blei na jrong ruh u kyrkhu. Te nga pynshlur pat ïa baroh khoit pat ba la kumno kumno. Dei kan ban leh buh ïa kiba la don. Kano kano. Ki mrad ne, ki jingri ne, wat ki tiar ne. Teng teng ki tiar ki dang buh nam. Ngi ïoh i tiar ba kham phylla ngi buh ha kamra shongkai. Ngi buh nam. Ïoh teng teng i wait i sum iba kham pher la buh ha kamra shongkai. Te une ruh dei u jingbuh nam ita. Ban ka jin kulai tharai da wat mynta ri Khasi kum kata ka jin jong nga la shitom te ban ïoh. Da phi leh pat ne pa phi ïoh hi tang ba kane ka jin ka saddle ka foreign. Kitu te ki ong ka jumping saddle. Te ka jumping saddle bad kita te la i pher. Te mut kata la shu tharai nga don shu hadien te kin sa don hi ban wad ba ïa kata don buh na museum. Te lada haba phi shong kulai ïa mynta ïoh lehse don kiba beiñ ne don kiba ïaroh. Tang ba next maybe after 20 years nga ngam don shuh. Katu kan long history ta. Kan don hapoh history. Kan sa ïathuh pateng mano mano. Tang kata hi na ka liang jong nga. Ha.